Hadien ba kut noh ka lynti ïaid jong ka Brazil ha ka World Cup tang ha ka round 16 da kaba shah pynlem ha khmat ka Norway la 2 la ka 1 gol. Uwei na ki rangïalehkai jong ka uba kynsai, u Neymar Junior, u la pynbna ba un sa shongthait noh na ka national football team ha ka jingïalehkai ha kaba ïadei bad ka Brazil. Katba mih kynsan sa kawei ka khubor ba la kren da u Ronaldo Nazario, u khlur ïalehkai barim jong ka Brazil, u la ong kumne ba u Neymar u la shim kloi shaphang ka jingshongthait noh na bynta ka ri Brazil, namar ka por kam pat dei ïa u Neymar Junior ba un sa shongthait noh na ka national football team, namar ka rta ruh u ka dang biang, namar u Neymar Junior u dang don mynta tang ha ka rta kaba 35 snem. U Neymar um dei ba un sa shim kloi ïa ka bynta ban sa shongthait noh na bynta ka national team, ong u Ronaldo Nazario. Bad u Ronaldo Nazario u la pynpaw ruh ba u dang kwah eh ïa u Neymar ba un sa ïalehkai biang sa shisien na bynta ka Brazil. Bad khamtam ba u Neymar u la long uta u player uba ar uba ïoh thep gol ha saw tylli ki World Cup na bynta ka Brazil. Hadien u Pele mih sa u Neymar u la ïoh ban thep saw tylli ki World Cup, u la ïoh ban thep gol. Kynthup ha u snem 2014 bad 2018, 2022 bad kumjuh 2026 u la ïoh ban thep gol na bynta ka Brazil. Shuh shuh u Ronaldo Nazario u la ong ba u Neymar u la thaw ïa ka record kum uta u rangïalehkai all time top scorer na bynta ka Brazil, u la ïoh ban thep bun gol tam, u la ïoh ban thep 80 tylli ki gol na ki 130 sien mih madan. Bad u Ronaldo Nazario u la ong shuh shuh, bad nga dang kwah eh ïa u Neymar ba un sa phong biang ïa ka jersey jong ka Brazil. La hato kane ka jingkren jong u Ronaldo Nazario ka lah ne em ban urlong kumba la kwah ma u? Sa ai kum ma phi ki fan jong u Neymar, hato phi ruh phi dang kwah ne em ïa u Neymar ba un sa mih madan biang sa shisien na bynta ka Brazil? Hato u Neymar u dang mynjur ne em ba un sa ïalehkai biang na bynta ka Brazil, wat la da hadien ba u la pynbna ba un sa shongthait noh na ka World Cup? La jia ba u ïalehkai biang sa shisien ha ka World Cup 2038, un sa dap ha ka rta kaba 38 snem. Hynrei ba u Neymar Junior ka daw ba u la shongthait noh na ka national football team, ka daw ba u la mad bun ha ka jingmynsaw, na kata ka daw ba u Neymar ba u la ha lade ba un sa shongthait noh na ka national football team. Bad kane ngim lah ban ong hato kane ka jingkren u Ronaldo Nazario, u rangïalehkai barim jong ka Brazil, kane ka lah ne em ban urlong shisha katkum ka jingthrang jong u. Hynrei na ka liang jong u u la ong ba u dang kwah eh ïa u Neymar bad un ym kwah ïa u Neymar ban duh na ka national football team. Wat la da ka Brazil u la kdew ruh, wat la da ka Brazil ka bun shibun kita ki rangïalehkai, hynrei kum u Neymar ym don shuh uba lah. Khamtam u Neymar u la long hi kum uta uwei na ki khlur ïalehkai hapoh ka pyrthei uba bun tam ïa ki skill. Te to ngin ap sa kiwei pat ki khubor ba nang wan, hato kane ka jingkwah jong u Ronaldo ka lah ne em ban long, ka lah ne em ba u Neymar un sa ïalehkai biang sa shisien na bynta ka Brazil. Khublei shibun eh.